Yeroi try se sin pat ngai kle pi baro ha kerteng ke padon kortam ke jong jisu te bon na padeng jong pi kwa bangan ai nuksa la ni ai jingmut kum nu ban duwai te ngan le ban wan ra ki mat jing duwai ki ba pher tang iwe nang ba pin snu thu te man ba pi yo ki mat jing duwai ngan hi kai pi ki ba jupe ki channel sa tho kai ngada pim pat ju duwai ngada pi de ba bala ju duwai ki ni ki benta ti pim dan kam din man tho ki mat jing duwai nama bangin la ban duwai jrong la ne bangin la ban duwai bon kentan em ni hap ban dan di mat jing duwai ken te hap dan de ka kopi men chuang a sek pule len jat ikito ti men tapat ngam judan kam pule shu balala te kala mi hi na do no chonga te habang sedang kamot pila tho hai be i kopi shumut utan ai exam pung pi no plong di phone ki chonga ki bang ha ki kai man la ki si ki dan ki bala tip dan ki bala tip ki gani ka kopi ne man ta te shumut pila tho nga ki kopi nga tip be he ne te pila tho kerteng nang ni subject jong ni ka kopi ayu kan ne ba pin suk te de ka kopi jing duai te ka mat pila tho ne am to mat jing duai be ni gong ba ar ba lai kan to te le se pila ju don ki mat jing duai te ki bala don pi nai tho chure te ki ni batang yo mai pat leng ba jong nga ne leng ba jong ki chakri ki jong ble pi le no pi sa tho kan ki na ba pi yo ban duai man la ka si ha ki jing duai ki jong pi te ha kan ke video ini aduai na ka benta ki nong rap te namar ba ide bandon ya kata kamen sim jong ajing snongu badon ki nong rap namar baro la ki kwa ba le chong tre kam hayung ki breu ru la jenja la dadon ta ki nong pre office ru la jenja dadon tangi ki nong duwai ru la jenja te kamut hab don lang ken ki nong tre office ru hab don ki nong tre ka kam uble ru hab don ki nong rap ru hab don te ngin ya duwai ken ba ni de ban snongu ken ya ki nong rap te haban snongu e nong rap ni duwai ba kin yo e jing pet em la kin pat yo e jing pet em kam tam ki mar ki poi na bar te kini ki bom palong kristan na shabar ki bon ki bom dere ki khasi ki jongi te ni duwai ki jing pet em ki nong rap ki bom pat yo e jing pet em te ni duwai ki nong rap ba kin yo kamet ba ko ba khia kin duwai ki nong rap ba kin nang ban ai duwai ki jhur na mar ba kin ai tang ban penyap yo knyang na lor kata shua ba kin khet kin jude re ban ai da wai na ma ba don gini gibreo gi ba ai kum u so sao te u ba kem da wai ju long re te don hi ki ba long ru ki ba nang ba ha ban sumar re kita kin bun re te kam kham chen jing e ha ban pen in u so sao te ki di ban nang ban ai tang khin dia tang ban pen yap iki khyang um de ban pen he kloy ki jing thung te ngin duai tang bah ka ban kong to ka ban dan kaman dua em di ban angu suai o black and la da kinong rep ki prema kana la da ublem ai ru slap tel da ublem ai slap te kamun nim yo hi re em le ki te ki jingre hi tom jo kinong rep te ni de ban angu suai o black ba un ai slap ba biang thau un pon palat un duna palat te ngin duai ki tu ki bedi juru hayo namar kinong rap ki de bitang kinong le ayu kinong le rap de unong perku de ble de kisa sadon ki kinong le de shiyo ki kinong rap ki le de ki kinong thiet ken tu to te sakitu ki bandi pateng te samangi pat bathiet te kamut ni haban duai lu na ta ro khoi ken na ta kitu kinong di ru te bakin di ha ka dor ka ba piang kinong kwa yo nong palat te kini kinong thiet le kinong rap ru bakin nam shin kabu re ya kinong rap namar ba kidon kini kinong rap kita ki la le ai ki mar ha ki breu ki pat ai pisa la le pan kim ai te hap duai ha ka tu kan ni ka ba de lang ba kan ni ka subject ne ka ba ya de shathang ka ba ni yo iki khaw shini ki kini pa ra khoi ki ba mi na ki nong rap nem na ma u shini mi na u pai te ka mut ka shini te ka mut kabaya de bat ka jingbam ka jongi te ka buni haban do bay am pen ni bena do ka do anun te man la ka singan hi kaya phi ma ngam pen iru kan nuksa ka don duai te suki pat ka mot phi la duai ka la mi bena do ka do no jok phi phin dan gam suban pen bot kan ni ka de pan ki mat jing duai la ni ki nuksa kan ki bangan ai te
la le thi ken chi yo lawan ra ken hayen lawan ra hayen pat em te la don ken kini ki ba shet ki ba tio te ki do ri ha ban duai ba la pen kre ko ba ma ka ta ka jon ni nim dei re ban duai ni ke jing ya ka ni ke jing duai em pin yo i ba ke ni ke jing duai shet duai ta ke ka hayen ju ki brio la ni haji seng ba tra men ko khu ya ka ti ka la pen kre han re ha ke jing bam ja man la ka sni ya ka ni du na ba ban kur khu te han re kadi ke kamram jongi ba kini kinong yarap kila don man penset jing chet yang ni di ban singongo i di ban duai ru na ka banta ka jong ki kita ka inte tu ni le ha ka jing duai ai ngo email ble pa jungi ba ha bning na mar melong ble ba ha ken ko pa ba e chungam tan shoot ko me belong mar wai ken ko pa don ka ha pan ya ka jing ro namar katangawan man ai ngo email ble pa jungi ba ha bning wan ken ko pa ba e chunga da ka men sin baro da ka jing baro da ka baro ken ko pa ba e chunga ngawan hak mat jungi ban ai ngo email ken ko pa ba e chunga namar melong ble ba thau ka bning ba ka khindo ken ko pa ba e chunga ba ki e baro ki ba don hapo juga ni ka khindo baharo ki dei atra ka ka tik ba phla ka jo me ken ko pa pe chuna ka ban me mela panlong ken ko pa pe chuna mela ayo khono be ye ki sambai atra ka ba kin rap atra ka ba ki khon ki jo me kin yo ban bam sno ha atra ka me ki jikar ku ki ba bhatam ki jo me ken ko pa pe chuna ba ai ngu e me ken ko pa pe chuna ba me ayo slap atra ka me ayo kan me ayo ka sni ken ko pa pe chuna dap da ji singo ka ba khra ken ko pa pe chuna ba ma duwai ken ko pa pe chunga ha ko no ri no ka jakka ken ko pa pe chunga ka bram don ki ri kho ki jo me ken ko pa pe chunga wat ha ki jakka ki bam dan chu ki ri kho ki jo me ru men da sngo ki jing doi ki jing kar pat ki ri kho ki jo me ken ko pa pe chunga ki ba ud mat jo me men me sni me step ken ko pa pe chunga tu wai ken ko pa pe chunga to pha yo slap ba yang thau ken ko pa pe chunga na do ka ayom atrai ka har ka padai atrai ka ki nong rep atrai ka ban dan kam yo slap ken ko pa pe chunga men pha atrai ka ba ka por ba kin dan kam yo slap atrai ka ha por ba ki ot ka ba kham tam ken ko pa pe chunga to ai atrai ka ba men pen ken ria atrai ka na yo slap atrai ka ba kin yo atrai ka ban le men ha ka jing ot ka jong ki ken ko pa pe chunga ba wat ai ki nong rep ba ro kinong rep atrai ka ki ban nang atrai ka tang ban snok men ha ka jing ot hin re kham tam atrai ka kinong ki ban nang atrai ka ban tre ya ka kam ka ba mela ai ha ka ti ka jong ki da ka do not ka ba khoi ka ba shisha atrai ka klem dan le ban ka no atrai ka ban ben sngo si ye me man ai ki da wai ken ko pa pe e chunga ban ben he kloi ki jhor ki chep ken ko pa pe e chunga ki so ki pa ken ko pa pe e chunga ban khet klem pat dei por ken ko pa pe e chunga ban chu be ra ka da wai atrai ka ban long bi ki khon ki ti ki jong me ken ko pa pe e chunga na mar kita ru atrai ka ki ba ai da wai atrai ka na klem dei ban ai ken ko pa pe e chunga balada don manu ki ba yam ki ba men sao ken ko pa pe e chunga ma ki ru ki na ha pa ka pop pen yap pre ka ba me hi malan hukum atrai ka ba menam pen yap na mar ka ta ngadu wai ken ko pa pe e chunga ba ki nong rep baro ki long ki ba sno tho ha ka no ko ru kom ken rep ha ka no ko ru kom kin ai da wai ha ka no ko ru kom kin le mi men ai ka jing start ye ki ken ko pa pe e chunga men ai ki ka do not atrai ka ba khoi ka ba sngot ken ko pa pe e chunga ba ngadwai atrai ka ba men pen em atrai ka ki ni nong rep ki bam pat i tho ye me ken ko pa pe e chunga kham tam chi we pa ki jaka atrai ka ki badang bon ki hindu ken ko pa pe e chunga we i bon sien atrai ka ki pen yap no yala de ha ba kim la ban siu ram namar ha ka por ba ki de ben khet atrai ka ulawan ulap pa ulap san bat ki la de ban yo ban siu i ka ram bat ban yo jing mun toy han re la shu sap e lot namar ban wan uslap bala penjot no ik rep ka jong ki ken ko pa pe e chunga han ringa duai atrai ka ba ki nong wa ki blai thau ki blai thala ki bam yo asngau ki jing karpat ka jong ki han ringa duai atrai ka man pen em ye ki man say ma me ken ko pa pe e chunga ki no ki breu ken ko pa pe e chunga ki be e me atrai ka ki shakri ki jong ban let ban ya slok ban pen e ka jing shisha ka jing pen em ka jong ken ko pa pe e chunga ba men yo ban kur khu ye ki ken ko pa pe e chunga bang duai ye ki nong rep baro atrai ka na o men da kur khu ye ki be ken da yo e ka met ka ba ko ka khia atrai ka ki ha ban sha ya ka slap atrai ya uslap atrai ka ka sni atrai ka e jing kriat e jing da tha atrai na ya ka jing shit atrai ka ki ha ban sha atrai ka ka er ka e atrai ka ka kam jong nong rep atrai ka ka long ka kam atrai ka pa jinjar atrai ka han ma me man long ka bo ma me man long ka jing fan atrai ka ma me man long ken ko pa e chunga ban ai bori ki man ba ka sni ken ko pa e chunga man ba ki poi shaka lengka atrai ka kinam plet ban ai ngu ine kinam plet
atrai kra ban tre atrai kra ban kat ban me atrai kra dak bakin IT la di ha me atrai kra ban ha bakin yo ban khet ru kin yo ban khet atrai kra so pathiang atrai kra bakin la ban ai ru shil kam ka bakut ke jom ken ko pa be chunga shimti pai kin nong rep kur khui ki atrai kra ban ti wai na ka ban ta ki to kin nong thiet ru ken ko pa be chunga ki thiet na kin nong rep ai kin nong ki ba pam sap atrai kra wat ai kin nong ki ba khnyat ben kin nong rep atrai kra ban shushim ya ka mar badal ne ka por ban siu pisa kin tre ban siu ngadu wai atrai kra bakin nam ben dum ka ka ja do no ken ko pa be chunga han ben ai ki ya ka do no jong ka jing kala ka bumut atrai kra bakin kwa ban ba mi ko sat joki wai na mar ka pai nong ka ap bet ha ka wei ka sngi la da kim ka la ka bumut na mar ka ta nam kwa atrai ka ba ka wei ka man sim kan jot no han ngai wai na ka ta ki to ki nong thiet i ni ki jing thiet ki ban sadi pateng pat ha ki ta ki nong de ken ko pa bi chuna wai ki nong ki ba khoi ken ko pa bi chuna ba ki ni ki nong thiet pateng ki be de pateng bu wat ai ba kin kwa ban sim ka bu atrai ka ban de ha ka dot ka bram ken ko pa bi chuna han re ai atrai ka rat ki ni de atrai ka rat tang ka ban yo ka bai nong ka ba dai biang atrai ka rat ka kum ka jing don kam ka jong ki atrai ka ban ai ki nong thiet ki nam khnyot ben atrai kana ki nam pandor palat la ne ki nam dan ya kanu ga jing bab singo tho la ne kin don ya ka ta ka jing le thiet da ga jing khnyom ken ko pa bi e chunga han kai to a ken ko pa bi e chunga ba kan don ga ji tre lang ken ko pa bi e chunga na do unong grab atrai ka ha do unong thiet kelum ken ko pa e chunga hadu kinong thiet pateng gi bande pateng atrai kana paro kandan ke jing tre lang ken ko pa e chunga kan kanu ke jing mai ke jing nia ke jing thok ke jing shuko ken ko pa e chunga ngati wai ngadu wai ken ko pa e chunga na da ki ba ying gi bhasan ke joni ru ken ko pa e chunga ki le ban thiet ye ki jhor ki chhap ki mar ki mata sha yo sha hat atrai ka ban thre ka pam na ka ban da joni ken ko pa e chunga ngadu wai ken ko pa e chunga men na kur khu atrai ka mam na ka sni ka ti baro atrai ka ba ju shet jing ba mi kiคนในองค์ลกในกิบะยังกิพาซึมในกิลอกกิจอดอัตรายกันกดคูยะกีไอฮะบะกินเละกินนำเละกันโนกันจิงขยมกินนำเละกันโนกันจิงบันบันเสียเรไอฮะบะกินเละกันเละกันจิงมันกินกปาบิอีชุนะปะกะไปนงกิบะได้เบียงอัตรายไปกินยอมานะกะแคทกิจอไม่กินกปาบิอีชุนะอัปเลยไปอีชุนะkur khum pa yang ni kon ki jom me baro atrai kana oh ni long ki bala kur khum ni long ki bala kur khum ni long ki bala kur khum atrai kana pa ai nang man pen kan tam atrai kana ki jing bang sha bangin bang pen ko pa bi chuna na do kam sim na do ka do ni atrai kana wa ai bangin long ki ba ker ki atrai kana mar sim yu i ja atrai kana bangin chu duai nak la atrai kana ha ba don chi pun ki piu duai janai ha ba don tak la we chu khap rep pen ki mat chu khap rep bat la biang la pam no wat ai pa ba kan no kum ka han re ai kan ko pa bi chuna na don ha ko beri ni don ha ba ginang banduai na dokan mensim paro atrai kana bang to jingbang ka bang pa pe ko pa e chuna kana te thon na chong ni na marba ke jing ai da wai ken ko pa e chuna ka jingbang khoi ke jingbang snya chu ki jingbang pe ko pa e chuna ka don kam yang ni bang ai ti shu hak mat chong ke ko pa e chuna mala dang la lang ban ai ti hak mat chong me la de ka dei ke jingbang ka bang bi me klam maham atrai kana lang ba ka tin ka ba khoi ka jom me ngi tam hi duai ka la khoi han re la ka do no chung ka khoi te kan khoi ken re la ka do no ka jom kan kam khoi te kun no ka la ban khoi ken ko pa ba e chung khoi ken ko pa ka tin ka jom me tu ang ka jing lam pa ro ka ba tha mo be ka long ka ba khoi han re ya ka e pat ka ba me me la ong ki ni ki long ki bam khoi ni de ban nang ni ba sno khoi ti ka ta bat le le atrai ka ka no ka jing bang ka ba me me chung ma ham atrai ka la dang la nang ban no atrai ka la ni ka sim na de ka do no atrai ka kan ka jing tet ka ba shi spa na ka ba shi spa ka kan dan ka e atrai kra ka ban pen chitom ni ka met ka jong ni atrai kra han long borobor ki ba kya kra na ka tin ka jong me ka hi kai atrai kra ka yat ko atrai kra ka ki ba i ni atrai kra ki long ki ba ki ba kya kra atrai kra ka jing pang ka chitom ka na mla ba kita ni ken ko pa i chuna kun ta atrai kra ka tuai atrai kra ai ni lang baro ka met ka ba kya la sha ka si ba yin le chiri yen ka ba ka ba kan ka jong me wa ai pa ki jing pang ki chitom kin ta yan no ka pa i chuna ban pen pep yang ni ban po chi jing sai ka tuai pengen koi sih jadi seng perak perak yo ini seng lang ting kapari e chuna lede e chuna e ini kambun bani ka pangangan la dan ini ro ini men la kesi ini ro ini hati ko ro yo lu me ka burung baru ko kan kerteng ka tempor ka jana jisu kana na so ala ni ni tu bleu yo ban ko kui pilang baro te kan ni jing duai ketika pani dan kam ban duai dat nam la kesi bakan long ka jing kurkhui ka ri ba ka jang ka jongi ki kontik ki jongi ba kan pa ta te ha ki duai tam jaru duai nat tu ka mit sim ka dan marwai ne pidam da pilok ki jot min ai ngo nat tu ka do non te ble ka jing sup ni ban kurkhui pilang baro diginu inu gi mat jing duai ki ba pinang ra ban duai ke pilaban request dengan suara kan te ble ka jing sup ni ban kurkhui pilang baro ya ro itu
Pidon jikuslai basulan kakli ne omi snu hakli mi nyuli thamet pangmat sinus mi theli bat kiwe kiwe. Persang no dakidawai kong reality sim ipasong basa hamar banyang sengyong shlong. Kipor ban aidawai kadekat wei hadusan baje janmet harasing sai jan. Na kibenta kijing tep kibakam banya ya keren badi kong reality sim hau number pra arsan pranot ar nyau sau.